Na ka jingtrei shitom bad wad bniah ki bor pulit ka Pynursla, ki dkhot na ka Search and Rescue Team ba la ïarap ruh da ki samla bad rangbah nongshong shnong na ki thaiñ ba marjan jong ka jaka ba la jia hap ka kali ha ka miet ba la dep, la lap pat sha ka met ïap u khyllung ba dang shisnem saw bnai ha ka por 2 baje tam eiei. Haduh mynta na ki san ngut kiba la ïap ha katei ka riat ha Lumloin, la ïoh ban sei bad pynpoi sha surok ïa ki met ïap jong ka meikha bad ka kmie jong utei u khyllung. Katba ïa ka met jong u khyllung bad u kpa pat, ki bor pulit SRT bad ki nongshong shnong kiba la ïarap lang ki dang pynkhreh ban sei bad tan ïa ki sha surok. Kaba dang sah mynta ka long, sa tang ka met ïap jong u para jong u kpa kaba dang pynbit pynbiang ban sei ïa ka sha jrong. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.